Umintri rang ba ka jela u konrad ke sangma hak ar kundai tari kala lingkan. Ulai kendo ya umintri rang ba du kari unarendra Modi. Banyak keren halor ka jingat lenti jong ka jela hak roy ka par. Bat panru ya ka jingkat shan bayai beteng na ka sorkar pedeng. Na ka benta ki nong shong shnong ka Meghalaya. Ngapan pau ka jing ngungu halor ki jingkit bokit ruyang jong u hakasngi ba ka Meghalaya kala yo ya la ka jong ka jela ong u konrad. Haba ai kublai ru ya umintri rang ba du halor ka jing itho ya ki jing tei ba pla bat ba im jong umin barim ken thop ya ki jing yeng ding jri. Ha ka ni ka jinga kendo umintri rang ba ula ai ka jing batai benia sha umintri rang ba du halor ki jing ya chaprang jong ka jela ha ka liang ka roy ka par ha ki ni kindiat snam ki baladam. Ulapan pau ru ya ka jing trekam ka baklan jong ka Meghalaya ha ka liang ka roy ka par. Kajing kentiau ya kajing syakri ha ka koi ka kya jong ki long kmi bakha khun. Bar kajing don ya ki nong shong shnong ki bala bantai ya ka jela. Kajing pen klan ya ki processing unit. Bar kajing pen ya so iku yo ki han ban kentiau arsha ya ka kamai kaji jong ki nong ram. Kajing ya syakmat ha ki kam pen roy na ka benta ka New Shillong City. Kajing kentiau ya ka kam jong kai ling bagi ken hun shimat bar kajing ya shim benta lang jong ki pat ba. Kajing pen kre ben pelong ya ka 39th National Games ha u arja arpenyo bat ki jing persyang baklem sange ha ka ban penne pensa bat kentiau ya ki rukam jingle jingkam ten rai ki bahyar pateng. Umintri rang ba bat umintri rang ba do kilaya keren ru halor ki buit rekam ki baya day bat ka roy ka par bat ka jingkiu jong ka jela ha ki snam ki banwan. Ki benta ba kongsan balaya keren ki kenthop ya ka jing penne ya ka jingkiu jong ki jela ka NER kajing kershan ka babeteng ka sorkar pedeng kajing pen kieu ya ka EAP ceiling na ka benta ka jela kajing pen roy ki jing tei kajing pen kubor na ka benta ka plating ka bar ki jing pen tre kami ki program ki banya ki bon snam ki batmu ban pen khlani ki nongrem ka jela ban kentiau ya ka yok kan. Ukon rat ula IT ru ikikot ki slasha umintri rang ba do ki bapen pawe ka jing kieu shaprang jong ka jela ya ka thong jong ki snam ki banwan bat iki mat bakham kongsan ban beteng ya ka jing ai jing kershan jong ka sorkar pedeng ki bakan thop iki jing tho halor ka jing kieu shaprang jong ka Meghalaya ka vision ar jar laipo ar na ka benta ka roy ka par ka bane jong ka jela bat ki jing terwa ki batmu ban kintiu ya ka roy ka par ki bayat kat kum ka thong jong ka ri jong ka Viksit Bharat.